Ki paralok parajor, ki paradoh parasnam ki jong nga. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Trai Kynrad uba long nongbuh nongthaw ïa ka jinglong briew man briew jong ngi ha sla jong kane ka khyndew. Ïa kaba nga ngam poi pyrkhat ba ngan ïoh kane ka lad sa shisien ban wanrah biang hapdeng jong phi ïa kane ka khubor na ka bynta jong kane ka por. Kumta hashwa ka ban ïaid shakhmat na ka bynta jong kane ka por ban ïakren ban ïa ai jingmut, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga. Bad nga kitbok kitrwiang ba phin nang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ ha ka jingdon ryngkat jong U Trai Kynrad uba na jrong. Te ka phang kaba nga kwah ha kane ka por ban wanrah ban ïakren, kata ka long na ka bynta kawei kaba nga ïohi ïa ki riewkhraw ki riewdonburom ki jong ngi, ïa kaba ki ïalap ha kane ka election MP, kaba ki ju kren bha na kano kano ka party, ïa kaba ki don ka jingïeit jaitbynriew. Bad kumta ha kane ka por nga ruh nga wanrah ha kane ka por na ka bynta jong kane ka ktien, nga ruh nga don ka jingïeit jaitbynriew. Lada ngam ïeit jaitbynriew, kaba nga ruh ngam kwah ban kren ban pynsngew ha ka jingshisha hapdeng jong phi kum ki riew rangbah bad kum ka jaitbynriew bad kum ki riewkhraw ki riewdonburom jong ngi. Kumta lada ngi phai ki paidbah, kum u riew paidbah ki don ruh ïa ka jingïeit jaitbynriew. Lada ngi phai ki riewseng ki jong ngi kiba ha kane ka jylla, haba ki thaw ïa ka seng, ki don ruh ka jingïeit jaitbynriew. Kata kaba ki ïakhmih lynti, kata kaba ki don. Bad kumta lada ngi phai ruh na ka bynta ki riewkhraw jong ngi, naduh kaba ngi ïoh ïa ka jinglaitluid bad haduh mynta, kum ka jingsynshar ka NPP, ki don ka jingïeit jaitbynriew. Namar ka ri jong ngi kam shym la sakma sapret bad ka ïaid beit haduh ba ka NPP ka ïoh ban synshar one bad two. Kumta kane ka por nga ïohi ka jingïeit jaitbynriew jong ki riewkhraw ki riewdonburom jong ngi kiba rung sha kane ka saiñ hima. Lada kim don ka jingïeit jaitbynriew, hynrei nga sngew ban ong kim lah ïa ka ban resign ïa ki kam ki jam, bad kim lah ban pynlut ka spah ka phew, bad kim lah ban pynlut ïa ka por jong ki. Namar kata baroh ngi don kata ka jingïeit jaitbynriew. Kumta kane ka por haba ngi don kane ka jingïeit jaitbynriew, nga phi ruh ngi don ka jingïeit jaitbynriew. Bad ki seng bhalang ki don ka jingïeit jaitbynriew. Bad kata ka jingïeit jaitbynriew kaba nga kwah ban kylli, kaba long kumno? Ka ktien U Blei ka ïathuh ha ka ktien jong u ha ka jingïadei bad kane ka jingïeit, ka don tang ar bynta. Kata ka jingïeit, kawei na ka bynta ïa ki kam jong U Blei, kawei pat na ka bynta jong ki kam jong bymman. Kumta u Ïoannis u nongïeit jaitbynriew, lada ngi phai ha ka shithi ka jong u, haba ngi pule ïa ka, hynrei kiba bun bha ki kyntien u pynmih bad u ong ba ngi dei ban ïaieit para bangeit. Bad lada ngi phai pat ha kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot na kaba 7 na ka shithi jong u Ïoannis, ka shithi nyngkong jong u, bad kaba u ong, ko khun hep ba ïeit, to ngin ïaieit paralok hi, naba kata ka jingïeit ka long na U Blei. Nga kwah ban kylli kane ka por, ka jingïeit kaba kumno ngi ïoh? Ka jingïeit kaba na U Blei ne? Ka jingïeit ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ïathuh na u Timothi 3 ka lynnong, ka dkhot na kaba nyngkong bad kaba 5, bad kaba u ong kumne: To tip ba ha kita ki sngi kiba khadduh kin wan ki por ba shitom, ki briew kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid, kiba kren, kiba khlem ïeit ïa la ki kynja, kiba khlem map, kiba kren syier, ki bym sniew, kiba lunar, ong ka ktien, ki bym ïeit ïa kaba bha, ki nongdielok, kiba hangamei, kiba leh meng, kiba leh khraw, kiba ïeit ïa ki jingsngewbha ban ïa kaba ki ïeit U Blei. Ong katu ka bynta kaba sngewsuk bha. Nga kwah ha kane ka por ban kylli ka jingïeit kaba kumno ngi don. Ba ngin ïa jubab hi ma ngi, ngi ïeit ïa kane kaba une u Timothi u ong ne? Ngi ïeit pat ïa kane kawei ka kyntien kaba U Blei u la thuh, ka ktien jong U Blei ka ïathuh na ka shithi sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13, ka dkhot na kaba 4. Kaba ngi peit ha katu la ngi pule, ngi ïohi kum ki para bangeit. Ka jingïeit kaba dei na U Blei, kaba ngi ïohi ka long kaba sngewtynnat bha, ka ong kumne. Ka jingïeit ka ïaishah slem bad ka leh sbun. Ka jingïeit kam ju pihuiñ, ka jingïeit kam leh sarong ïa lade. Kam ju pynmeng, kam ju leh khlem akor. Kam wad tang ïa kiei kiei ruh ïa la ki jong. Kam shait ban khih bitar, kam tharai sniew, kam kmen ïa ka bym hok, hynrei ka ïa kmen lem ïa kiei kiei ha ka jingshisha. Kane ka jingïeit kaba u Ïoannis u ïathuh bad u ong na ka bynta jong kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot na kaba 7, ka jingïeit kaba dei na U Blei. Te nga kwah ha kane ka bynta ar kine ka bynta ka jingïeit, na kaei kaba ngi don, ko ki riew rangbah, ko ki riew don burom jong ngi, kiba rung sha ka saiñ hima bad mynta ngi kum u paidbah ruh, ha kaei ka jingïeit kaba ngi don. Ngi kwah na ka bynta ban ïoh ïa ka jingïeit para jaitbynriew. Ngi kwah ba ki nongïalam jong ngi kin long kiba ïeit na kane ka shithi kaba ong na ki Korinth, ka jingïeit kaba na U Blei. Lada ngim don kane ka jingïeit kaba na ka shithi sha ki nong Korinth, ka jaitbynriew jong ngi kan ïap noh, kum ong uwei u riew rangbah uba na kawei ka jaitbynriew, u ong shisien ka sngi ba kane ka jaitbynriew jong ngi kan ïap noh, kan dam noh. Hynrei lada ngi long kiba ïeit ïa U Blei, kane ka jingïeit kaba ngi ïeit jaitbynriew na U Blei, nga ong ka jaitbynriew jong ngi kan long kaba khraw, kaba khraw. Bad ngi tip ba ka ri Israel ka dei kaba khraw, ka ri kaba la kyrkhu. Nga ngeit lada ngi don kane ka jingïeit ïa kaba u Ïoannis u ong, kata ka jingïeit kaba ngi ïoh na U Blei, ïa kaba ngin ïeit ïa ki jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi, ym tang ka jingkyrkhu ha kane ka liang ka doh, bad ka jingkyrkhu ha ka jinglong mynsiem kaba ngi lah ïa kaban ïaleh kum ka jaitbynriew jong ngi ïa kiba bun ki jaitbynriew kiba kin ïaleh na ka bynta jong ngi. Namar ka ktien jong U Blei ka dep ïathuh shai. Kumta ha kane ka por ka ktien jong U Blei ka ong, kaba ngam klet na ki Chronicle ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14 ka ong, lada ki briew jong nga kiba khot kyrpad da ka kyrteng jong nga ki pynrit ïa lade, kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, ki wad ïa ka khmat jong nga, kumta te ngan sngew na bneng, ngan map ïa ki pop jong ki, ngan pynkhiah ruh ïa ka ri jong ki. Kumta la ngi don na ka liang U Blei, uei keiñ uban ïaleh pyrshah ïa ngi? Kumta nga kwah ha kane ka por ban wanrah tang kane kaba nga ngan kylli, ba ngi ma phi ngin ïa kylli naduh ki seng kiba pher kiba pher, kaba kumno ngi don ka jingïeit jaitbynriew. Lada ngi ngim don ha kane kaba u Ïoannis u ïathuh na kane ka shithi sha ki nong Korinth, to ngi dang pyrkhat kum ki para bangeit. Tang kine ki ktien nga wanrah ha phi. Khublei shibun, khublei shijan nguh. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ngi, na ka bynta burom jong u. Amen.